megalayapost.news Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum lingbau chairman jungkau ba plila tuso ulapan benaba ka kenhun ha kajing snok tilang bat ke dorbar snong saiden kan penlong biang ya kanyang taser festival kata masale kemen halor kanyang taser ubami hakithan ribhoy ki bajute bru yau tu kanyang kumu kanyang welcome aba crunch kila patai kubor uba plila tuso kum chairman ka forum mulai tu bagate kata masa kan long ha kapra bat khandai tarik yosir ka jakak badan marjan bat ka klaw nong kalam uba plila loya tu bahagite ki arsngi kindon ki jingile ka baper kiban penberngya ki pajba kibanwan mansaki yakani kita masa nadu kejingi kop shat tunrai kejing rai tunrai kibanwan bani shimenta na kira baper matkan dan ru kejingi kop ya fashion show ha kete gisngi nalor kite kejing penberngya ka forum kalapan beru da kejingi kop kenjat bol ka barsngi kaban long ka pra bar kendai tarik yong hamadan shnong saiden bar ha ka kendai tarik kita ka sngi kanan kejing kop kwai dok ha kaban sepenlong ha kawa yosier ha ka bagi nong job kin siyo banra da ka song bisa ka forum lingbau chairman ka khot ka wer ki pajba bakinwan ban sakilang ya kini kita masa barhakini ki arsni kindan sibun ki jingpen bernya ya kinongwan ble fibaro na ngidon hangne po ka song saiden te ikwa ban pensong shapi baka Ribhoy Tourism and Environmental Development Forum ko bolong ko weni ki seng ke bangi trei ban kentiu ki kam jong okai perthei mantau snem arjar arpun rio ngin pelong biang ya kaneka tamasa jong kanyang taser nyang taser kabot kaba ude weni ki jek nyang uba pau ba ni ka thain Ribhoy ke jungi khamtam uba mi ai ni ki thain yosir hang ne po ka song saiden but unusne mantaro arja reu ngin perlong biang ya kan festival namar hau arja khapra kum ka seng ila shime ka sinjaman perlong ya kan program ka festival ba kalong sya ka bai shon kun te mantau snem ru ngi kwa ban simbiang ya kan benta ban perlong ya kan yang taser festival but ngi kwa ru ba kan yang taser festival nakaliang jong ka sen ka jungi kum ka forum ngi kwa ba ka government kan itu ya ka bode way na ki jek nyang uba mi sisin sau snem but ulong ru knyang uba ki breu ru ki bam ki mara ru ki bam ki sim ki do ru ki bam yu ni knyang but ulong sha uba khleng ban bam ni ki namar ba ngi jiyo ban bam je ki man ka por bo mi ni knyang ha ka ne ka district ka jungi but kum ka seng ngi sim ba ka ni ka long ka banta ka ba kraw ba ka ba idon kam ba ngin ban promote yu ni jai knyang ba ka perthei kan tep bo de we ni ki nyang taser bolong kum uto bangi khot unyang kongwe to de ka kide ki jat jong ki nyang kongwe ka ka ten parang ki khot usikada la ne chemistis ne kumno ne ki te kata ka de ka ba ngi tip yu kum usikada uniu de jat knyang ubami sisin sau snem bat por world cup shwa ban sedang ne world cup umi bhaw ne knyang bat namar kata yu niu knyang ki ai kerteng sene sepo boy jungi ki ong de unyang world cup ki don ki bakhot unyang world cup ki don bakhot unyang taser bat ulong knyang uba baro ki stonat bha ban le shakhlaw ban le ban wat yu ban pek kumno bu umi uniu knyang umi da ki second umi na ka sop jung u na ki nika sop ka jung da ki second u he no usan no u her no tikini ki breu ki bajuli wat uniu knyang kamot ki hatu ko por ba ki hapor umi na ka sop kamot ki kemot ruat yu ki thap apot tendong ki penyap yu ki khnyot yu khnang ba un pho kata ka de ka jinglong jong ki breu ba ki liwat ye ki ni ki jai knyang na po khlaw te hang ni ka snong yosir ka de ba mi ba uni unyang taser kan mar ka don po ka ne ka senda jong ka ne ka nang khlem forest but sibon ki breu marla usnem shwa ka world cup ki juwan sa ka ne ka khlaw sini bandiwat uni knyang but kumta ka seng kabala penlong ya kene ka program hawar yar khatra mantangi kwa biang penlong ya kene ka tamasa jong festival bara kene ka tamasa jong kene ka festival kendon sibon ki program ki bangin organize kata kalong ka jing yashat bat ka jing ruai tanrai kalong competition gin island ya ki brio na po ki right ki bron po ka them Ribhoy jungi bagi ne simenta ha ki jing yashat tanrai ba ki jing ruai tanrai bat kendon ru ka football tournament ka bangin sapelong ngin ai kerteng ya ka kum ka nyang world cup football tournament ka balong tangar sngi ketika knockout system ka bangin pelong hane po saidan hang ne bat ngin sapha yepi ki nomor ki jungi kinu ki club lani ki team ki badon hang ne po Ribhoy bakwa ban simenta kani ka long tang bangin pelong ya kani ka tamasa ka ba ipu ipeng namar ba ude unyang world cup tingi kwa ban pelong ru kani ka football tournament ban pen itanat ban penhu pen pheng ya kani ka program ka jungi bat kandon ru ka jinge ko ya khwai do kha mo kata masa khwai do kha ka ba ngin pelong pat ya ka hakati ka hapo yosir yang te ka don ka wa
tro hang tu nadu ka pra baji step kata ka long tang haka pra tarik oh ka khandai tarik sorry kade ka khandai tarik ka ba kasngi ka ba ngin penkut ya kata masa kamun na pra baji step adu lai baji janmit ngin pelong ya ne ka khwai dok ha bat hang ne ru kan don ka biscuit namta ki ba job ngin ai ki ka cash award lamta ki tu ki ba job kan don ru ka jing ya shat kin don ru ka jing ya kemen jung ki khun samla jung ka thain ri bhoi ki ba la pau ba kin ai ya ka pen phu pen phieng ya ti ka sngi ba kan long ka ba i shong shet bat ka ban kring ya ki tourist ki bawan bat hakapur janmit kan don ru haka singi ka bakut kan don ru ka fashion show katakan long haka khandai tarik ka ba ngi ai lat ikini ki local talent jungi nang ni ki don ki group kon pelong ka fashion show kana man penpu penpeng bat hapreng nyoka ki don sibun ki entertainment bat hakate ka singi ki don ru ki stall ki bangi labu ki pen khre ki stall ki bobon entai ki jingbam tenrai mo ki bangi la banyo benapo ka them ri bhoi jungi ki basyat haki se bat ki jingbam ki bahar rukom ki jat jingbam ki ba ki briu ki jungi na pok ka them ri bhoi disik ki juyo ban syat ban pelong ki kum ke bangi tip ki ki jingbam ki basyat apo ki se lane ki basyat apo ki khra ki tu ki khra khndo entai kin don ru ki tiar ki ba ki stall ki ba kin don kum ki tiar ki ba de ki basnahi ki handicraft ngiong ban ailat ki local talent ki badon apo them ri bhoi jungi ba kin showcase ila ki jong kasap ka jong ki mo lang ba ki society lang ba ki individual ki ba kwa ban bu kin don ru ki jan ki ba ka ri bhoi ka la pen mi ba kum ka jan rendia ngin ailat ki local ki jungi ba kin bu ki tu ki stall hang tu ban pen phu pen pheng ba ki breu kin yo i ba ka jing ru spa jong ka them ri bhoi jungi ka don bat ki jat jing bam ki ba pher bat ki tiar gitar ki ba phila ban yo ha ka te ka singi ha ka te ka tamasa ka ban long ha ka phra bat khanai tarik jong me kan don ru ki jakan le kai ki bangila persang bangin bu ya ki nang menta ki family ha ba ki wan yalam ki khna ki khon mo ki yo ban le kai ki don ki children game ki ba ki khon ki yo ban le kai in sinaru ki jaka selfie bi ki ne shondur mo maka perthai menta ki breu ki kham stonat chata bat kan don ru ka 360 begitu ba ya bikin le video kinya kanang bakan long entertainment bhai ya ki nongwan bikin yo ban enjoy ya kajingwan ke juki hakani kata masa kan don ru ka yeng trap ke bangi la pha katut kan itli ki right bikin snakar pangi ki yeng trap jung ki right ban showcase ban pen i ka jing ruspa jung ki right ki bron po ka them ri bhoi jungi kata kalong ka bangi kwa ba ngin don ngin bu akati ka si kanang ba kan penitenat ya ketika festival kebalong kata masa kan don ka camping ke ba ngin sabu tikitu gi bakwa wan sa nadu ka praterik kilawan sa nadu injo prala ni khandai kata kalong bakin habat pertip sya ngi sya ka office ke bagi sapa ke nomor bat hang ni ki don ki bakwa ban sa ke murkin yo ban yalam pat yaki tu buan sa gi bana bar gi bana cengai kila ban ngin yo ban yalam yaki rengkat big volunteer bikin lej man kamit bakin de jingo mo yo tu ke kumnu mi tu khnyang ban explore yo nu khnyang yang taser khang bakin yo ban tip baka perthai kan tip kumnu mi nu khnyang bat kan long ka jing kemen ya baki yo ban tip kumnu mi nu khnyang kata kalong ba man kamit ka pratrik nyo baje men met ngin yalam ya kini ki tourist mo ki bawan ban kemi utu khnyang ngin yalam su ka khlau nong khalam ka jan ha jan sendang tui rengkat bat ki ngin yalam patang bang ikwa ki tourist su baki wan kitu bakwa ban pe yu khanyang kin wara ela ga jongka to slide dan ga jing pensyai mo la kim don kila ban sna da ki dong musala da kim laru kila ban pentip sengi dan bagi phone number ke bangi kila ban pen khre ki dong musa na menta jongki kata kalong ba kum ka forum la kum ka sengi la ban khre na menta ka jinon kam jongki baro sibun ki jing pen bernya ki don ha ka te ka sengi mo te ngi kwa ba baro ki ba e mo ki badon apo ka jela megalia jungi kinong song sunong ki bae ki badon apo ka nega jela la ne ki badon nabar jong ka jela ka jungi ro kinwan ban witness kinwan ban pe yu nu khnyang kinwan ban ma de ka jing kemen jong ka nega tamasa mo hang ne ki don sibon ki entertainment rengkat bat phenyo ban tip sibon ka history jong uni u khnyang kumnu mi na marha ka te ka singi kin don ki resource person na nehu mo ki ba la pule yo uni jai khnyang ki sapensai kumnu uni khnyang ulong kanong ru ka jing pentip sya ka perthai baki khna ki samla la ne hamtam ki badang pule kin dup tip ya ka jinglong jingman ka jingmi jong ni khnyang ka jingmi jong ni khnyang bu mi apo ka ne ka district ka jungi tingi khot ngi aware ki ba nong sunong ki ba ki badon han ka jela jungi sobawan ban enjoy ka te ka singi pe ban le kemen lang bat ngi nak menta ka ne ka nyang ta self festival Nagalang jong kador bar sunong ro ngi khot ngi wer ya pi iwe pa iwe ba phin sungo bahan ban ya wan
mansakhi daladehi ya ganega festival kaban salong hapo jong ganega shnong kejongi khnang ba phinyo ban mat ya kita ki ba phin sayo hi ban mat dalade ha ganega festival kaban salong ha ganega shnong jongi ha kumba phinyo i ha ganega signboard ka balawa hangne thra bat ka khandai tarik ha ka bakin sadon shibun kumbala batai dai chairman jong ganega forum shibun ki jing penbernya ki jing lekai bat ki wei ki ba phin sayo mat ha ganega festival MeghalayaPost.news.